Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka jingdheng kali ha upper Shillong minta ka barang day kapor barang shnai ka Surok na Umshyrpi sha upper Shillong kabala jan man kamin hadian baki pad ba kilawan na ki jaka bella ni 131 kta hendrei minta ka jan me jong ka arpu sautrik ukala lingkot 8000 arpun rio ka jingdheng kali kalalong shapapalat namar ki kali ki hap ban Sahkut da ki Kynta namar badang don ka jingti ka Surok ha 101 area ban shnai ka Surok kabadei arliang ka jingking ka barang shna minta Kani ka jingdheng kali ka khamkta bha ya ki bakiu sha ki than upper Shillong namar ki Sahkut Sbak haju klemki. Kani ka jingdheng kali ka lakta sha ka Surok shnong Lummawbah namar ki kali bat arshaka ki ale ban kiu ban hiar sana ka Surok jong ka shnong Lummawbah namar ka jor palat ka jingdheng kali sha Surok ba.